UMLA ka Nongpoh constituency ba Meral Bonds im harangkat kinong yelam baki dekhot jong ka Nongpoh constituency COVID-19 committee kila Kner ka Ktie ay Jingiarap syaki driver local taxi kibaju kamay na Nongpoh sya bernihat bat jorabat. Kite ki driver local taxi kidai ki bladu ban kamay mentala palat ika shibnai tam AA namar ka jing pakhang ha ka district bat ha ka jela hi borok ka wei na ka daw jong ka klam COVID khat khandai ha ka ba ka labu ka jing ka bakrau kite ki nongnya kali kamay ban pendap penbiang halayeng halasem ki jongki namar kini ki driver kidai ki baju im da ka ba kamay mensngi bat ba min kumta na kaliang MLA ula shim ya ka senjam kum kada ka jing snok ti bat ka jing kershan lang kite ki nongnya kali kamay ula ai Jingiarap da ki marbam shi kite ki nongnya kali kamay local taxi ha ka ba la shim ti kite ki jing ai daw president ka association ki local taxi uba Vincent Sokhwai. Bersuku ia gijing di bagi pihak mat wangi layo benia selok hakaba inyo Jingiarap dia soi gidi marbam hakaba ide bat kilong ying kilong sem gitu ki namar bahagi ni ki sibanai siteng di balik no kadang gijing perking na kaliang jong sorkar pomsya benmi benlej benwan hidupan sya benpli kali melak ben kamai kalong sisa gijing ye kilong ying kilong sem khamtam kilong ying kiboduk bun na pedeng jumpi kidon kiba sa aying wai bai waying rapsiu aying hasem ki kun ti ha penbiang kidon syukun kijing kiba kifima de ndri wat pedeng giding aru ndri biasa di ai kijing trelang ya ka bat ka sorkar kismo ban ai kuble ya pi kum ka association jong kinongnya kali ha kene ka por la sisa po ka Nongpoh tahun ke jumi kidon sibun di association kinongnya taksi gidon ginyongnya sumo gidon ginongnya iki auto kita lagi jong gijing gidon ginong bela kibubun gibran hapok kene ka sor Nongpoh ga jungiru kimat lagi jong gijing dan markta kene ka por kum kadak begini Jingiarap yuhi kum ki local taxi driver and owner association kidan gini marbam lihat kibang lala ban penbej hau han hakabangin IT sapi kum ka association hakaba pin sa sam hima pi sha gitu gitu kot gi jong pi gi badon hapo association jong pi bukan tok hapo ka Nongpoh region